Khublei ïa phi baroh paralok ba ïeit, te nga pdiang sngewbha ïa phi sa shisien ha kane ka channel. Te paralok, ha kane ka por nga wanrah ïa phi kawei ka jingïathuh khana kaba la jia ha ri Iran. Bad ha kane ka shnong la don kawei ka khynnah kaba kyrteng ka Hasti. Bad kane ka khynnah ka long ruh ka briew kaba shakri bha ïa ki kam jong U Blei. Tang ba kane ka khynnah pat kam shym la ïoh lad ban pule ïa ka ktien jong U Blei ha kaba shai. Bad haba kane ka khynnah ka kwah ban pule ïa ka ktien jong U Blei, kumta ka hap ban leit rieh sha ki kyndong kynshrot tang ban ïoh ban pule ïa ka ktien jong U Blei. Namar ba ha kane ka ri ki briew kiba dei ki Khristan kim ïoh ban mane laitluid ïa U Jisu. Te ka la jia pat ba ha kawei ka sngi, haba kane ka khynnah ka dang leit sha skul, bad ynda ka la poi hangta, bad kumta hi ka klas ruh ka la sdang ha kata ka por. Bad ynda la dei ka por bam ja sngi, kumta baroh ki briew ki la mih shabar ban ïa bam ja sngi. Bad haba kane ka khynnah ka la dep ban bam ja sngi ïa lade, bad kumta hi ka la leit sha klas. Namar ba kane ka khynnah kam shym la don paralok ha ka jingim jong ka. Te ha kane ka khyllipmat, kane ka khynnah ka la pynlut por ïa lade bad pule ïa ka ktien jong U Blei. Namar dei tang U Jisu hi uba lah ban ai jingkmen bad uba lah ban ai jingtngen ïa ka. Te katba ka dang pule ïa kata ka Baibl, ha kata ka por kyndit kynsan la wan lap kawei ka briew ïa kane ka Hasti. Haba ka dang pule ïa kata ka Baibl, bad ha kane ka por kane ka briew ka la kylli bad ong ïa ka Hasti, "Phi leh aïu ha kane ka jaka?" Namar kane ka Hasti kam kwah ban buhrieh lane ban thok, kumta hi ka la ong ïa kane ka briew, "Nga pule ïa ka ktien jong U Blei, bad dei tang U Jisu hi uba lah ban ai jingkmen ïa nga ha kane ka pyrthei, bad dei tang U Jisu hi uba lah ban ai jingtngen ha ka jingim jong nga baroh shirta. Bad nga ngeit ruh ba ma phi ruh phim lah ban khang ïa ka mon jong nga, namar ba U Jisu u long uba khraw tam ha kane ka pyrthei." Bad haba kane ka briew ka la ïohsngew kumta, hangta hi ka la kiew jingdom bad ka la kiew ka jingbitar ha kane ka khyllipmat. Bad kane ka la ong ïa kane ka Hasti, "Lada phim lah ban ïeh ïa kato ka Baibl, ngan leit ban ïathuh sha ki nonghikai." Ha kane ka khyllipmat, kane ka Hasti pat ka la ong, "Ngam lah ban kyntait ïa U Jisu ha ka jingim jong nga, bad ngam lah ban jngai na U Jisu uba khraw tam ha kane ka pyrthei." Bad haba kane ka briew ka shem ba kane ka Hasti kam kwah ban sngap ïa kata ka jingkren jong kane ka briew, te kumta hi kane ka briew ka la leit ban ïathuh sha ki nonghikai ba ka Hasti ka mane ïa U Jisu. Bad kumta hi ki la ïa poi da ki kynhun ha kata ka khyllipmat. Bad ha kane ka por une u principal u la ong kumne, "Lada phim lah ban ïeh ïa kato ka Baibl ha ka jingim jong phi, kan kut noh na kane ka sla pyrthei." Bad ha kane ka khyllipmat, kane ka Hasti ka la pyneh ïa ki baroh hangta. Bad kumta hi une u principal u la phone sha i mei jong ka ban ïathuh ba kane ka Hasti ka shakri ïa U Jisu. Bad haba kumta ka la ïohsngew kumta, bad haba ka la ïohsngew kumta, bad ha kane hi ka khyllipmat ka la ai ka rai ha kita ki nonghikai ban pynshitom ïa ka Hasti haduh ba kan da kynran dien. Bad haba kane ka Hasti ruh ka ïohsngew kumta, ha kata ka khyllipmat hi ka la nang pynskhem shuh shuh ha ka jingduwai, ka jingduwai ha U Jisu. Bad ynda la jan miet pat, kane ka Hasti ka la phet noh, ka la phet na kata ka skul bad ban phet noh sha kawei pat ka jaka. Te ha kane ka por, haba kane ka kmie ka la lap ba ka khun jong ka kam shym la wan phai shuh, te kumta kane ka kmie ka la phah ïa ki pulit ban siat pynïap noh ïa ka Hasti. Te haba kine ki pulit ki la lap ïa kane ka Hasti, te kumta hi ki la mut beit ban siat ïa ka, ne ban siat ïa ka ha kane ka khyllipmat. Hynrei kane ka Hasti pat ka la kyrpad ba kin shah ba kan duwai khatduh ha kane ka khyllipmat. Bad ha kane ka por kine ki pulit ki la shah ïa ka ba kan duwai khatduh ha kane ka khyllipmat. Bad ynda ka la dep ban duwai, kumta hi la don uwei na pdeng jong ki u la press ïa kata ka gun. Bad ha kata ka khyllipmat u kuli pat um shym la dei ïa ka. Bad ha kata ka khyllipmat kine ki pulit pat ki la ksih ïa ka na ryndang. Bad katba ki dang ksih, kumta ha kata ka por hi ki pulit ki la kem pang baroh ha kata ka khyllipmat. Bad ha kane ka por kine ki pulit baroh ki la ïam da kaba sngew sohsat haduh katta katta, namar ba ka bainong ka la ap kylla pat ïa ki. Te khublei shibun paralok, kane ka story ka la kut hangne. Bad sa ïa comment ruh, bad sa ïa like, bad subscribe ruh. Khublei shibun.